Haka arpo terik nailar arajar arpusan kinongelam jong ka National People's Women's Front NPWF apok jingelam ke Presiden Kongres Mary Karpuri ka badiru ke MDC kenongshken. Hilalit pet badi kendo ke kena kentai ke belas adung dau ternya Injekshon ke Runar. Ke NPWF kalalit ban penpau ke jing sokya halor kene ke jing syak tombor bad kala ajing arab ru dak pisah. I Kongres Mary Karpuri long bagi NPWF ke Pynrem jori kene ke Runar ke belas tombor kene ke kena bad kila dawa na kesorkar bagi pulet bagi deban kem mardor kinar ki badan keti bad ban penstom de beteng kenang bakum kene jingja ke om Jaiaw nalor kene gelo ongru bagi kam tombor ki kentai berlong kemih pok kejela kila nang jelai bala poiru har upot ban chim sedan ke jing im kilong kemih kum ta kesorkar ke deban chim kia bad de ban tela kam sedan ni udrox namar ula jelai sebapalat bad de ru banwat kum no udrox uyo bandrong ha kene kejela bagla de kapor ya barok ban yang teli ban rat dengkong ini ujing di penbuat ubalawan penjat iki emlang salang bat ya kejela. State NPWF dakajing sukia hadian bangi lai hakilat pathai khobor ba ini Khynnah iba nong berang red mo kubong no te kajing sha thambor kajongi hakini ki khendiat singi haki breu ki ba mla bantip de mano mo kham tame kajing thambor ki jongi ka balong kaba 4 juta khoj hakani kajela kajongi kabada u syringe kubong no mo baki dung yi ho nyimtip ke kita ki substance yu kaba lese ki dung yi but ke kaba ki thmuru kitip tang maki rain nakaliang kajonga but ka kenhun kabangiawan mentakasi nakaliang kajoka state NPWF ni Pynrem jor shisha ya kini ki Runar ki ba le ya kini kakam kaba balong inhuman kumbaong no mo kabam sngo ya hap satya namar ba hakijing ui kajongaru namar kajela kajongi kajingjele kajoni drugs ru kala long shabapalan tele se kini ru kidei le se kita kiba ju kerni hauni jingdi kumanga ong ngimtip di substance yu kaba ki inject ini Khynnah tin rei nakaliang kajonga bat kakenhon hite ni sngokya hado kata-kata bat ni Pynrem jur bat ngangit scam ba dehi shisendan no ban yo ban kem ikini bat nakaliang kajonga ro ngakarpat rit ka sarkar bare ka police department jong ka state kajongi ka bakide ban chimkhia ba kinyo ban kem mardor ikini ki Khynnah namar bat ban ai da jing sneng ka bakraw namar ba kam de ba kan wanja kumne bat tang kani ka case kani ka issue rei niyo I keleng sodong ka jala ka jongi hakini kisngi ba kilong kami ru shisha kisha thambor ha ki liang ba pher te kani ru ka penlong yangi ba ngin sko khia do kata kum kilong kami ka ba ngi sko ba ka sarkar ka di ban chim khia kumno ka ban ai ka jinga dana ban ta kilong kami mo kum ka domestic violence ru kala shirkai ba hakani ka jala ka jongi tang kata hado ban chim sai ya ka jingem ka jong kilong kami ru kala kerni hakini kisngi tengangit scam ba ka sarkar ru kan chimkhia bat ka police department ru kan chimkhia bat tang kata ru bat bade bante ala kam sendan ya uni drugs namar drugs ula jelai shaba palat hakani ka jala ka jongi de ban chim ka sinjam ka bating ba anhap man wat ikilat kelinti kumno ba uni drugs uyo bandrung hakani ka jala ka bai ka jongi bar kala de ka por kaya jongi barok khai bangini yang telilut nado ki nong song jo ka jala ka jongi hadu ki nong mi khmat baro kha hi ki sang bhalang ka ba ni de bani yang tli bat bangin rat dingkhong sendon ya uni ujing thau ubalawan penjat ya kan ka jala ka jongi hado baw la penjat ru ya ki long yeng ki long sem ki jongi